Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Udkhar ka hinyo trap Integrated Territorial Organization nega hitu. Ula sadung nakpo hakamir jong khandai terik ulber arjar arfulai. Hakas nang mukhla so shri harilom jantia. Udkhar ka hitu bala sadung uday bertip kerteng kum Solomon Rembai. Bad menta tip briushu. Bad udan hapo KGP Hospital Hajawai. Kalkum ke ijahar bala ujor dauba penbiang Remai syaki pulit jong umulong police bid house. Ulo ong bagi dan arkot kibrio kibala dung yuba Solomon bagi ta kidai kibala tip kerteng kum damut bang balu palmon sari kibana ksnong lat mukhla. Kinong yalam ke hitu kila penram jur halor gani ke jinja bar kila dawa ne gibor jong ka an bagi de ban pensitom da bating ya kibrio kibadan keti. Kaliang dungi na kaliang kaseng hitu borok ko hi ngi penpau ga jing so diau ga jing so si ha bai de bagi jingja ha khandai terik match arajar pulai ha ga ba we na ki memba dungi I ba Solomon Rembai na ka thalas ken area I la sha dung da kawat tukri ha ki ru sang snam ki ba ni la I yo batip ya ki keteng juki udamut bang bat u palmon sari ha ka ba katkum ga jingtip jengi ngi I ba ni ngiyo ya ka details ba kite ki breu ki lakhot yo u ban lek saka jaka ban ya songkai andre ndal apa ya ja kai ba songkai na kaliang kite u damut bang bat u palmon sari kila sim kabu penban da ka bat semua ban peniap ya we na ki lakhot dungi u Solomon Rembai ha ka ba u la sadung hadu sunlight light white naga kepo si white naga kurung bat si white naga rendang jungu bat omde tangga tae andre hai habaki I ba ubre kolon nomor ba ude ubre bakhlain ki back sedaka kali kitnla ba kolon hamadan katkum gajing yathu ba gajing I jongki babun balang hakate gajaka po mukla te ka e ka ba ni yu I hakane ka jinja ka long ba ka I sirkhei namar ba nakaliang jungi kaseng ni trebe ik e ka hok ka ba ong ba ladangi bakla lane ni tre ka ba ye ka e ka jingthmu jungi ka ba lade de ba ngi I ba ka bakla ru endre ka e ka ba ngilale ngim jurandin ba ka e ka ba baharu ngim jurandin klem ka jing shathong hangno ru kane sibanta le se ka de ka ta ka jing kuput ya ki khot ki jongi ya ki nongelam ki jongi lese manta ka jing sha dong jong Solomon Rembai ka de sibanta jong ka jing penduk lane jong ka jing ban penduk mensim no ban weng no ya kata ka hito ya ki khot jong ka hito da ka ba kin khet no shwa ya ki tna ha ba shwa ba uding ba un khlem no namar kata na kalian dungi abang ilapoi sepo hostel ngi iba u Solomon Rembai ubade udukhat dungi jong athal sken udon apa deng jing sitom ga bejur apa deng jing sadung jong u apa ki santli ke white da ko tukri hagine ki riu sang snam no de ke e ga bangi ni sungu don ban ong hang ne kalong ba I kwa ba ka police department bakan simkhia nim kwa ban le da kabor lading kwa ban le da kabor ngin le haying jong utei u badung ngila ban le kem ngila le sing ngila ban le kano ka kam ga ba pensusi yagi bahing basem jengki namar kata ngir ngim kwa ban le kita ki e baro ndrei ke e ga mangin kwa kalong ba ka an kan sim ya ka an kan sim khia khnang ban pensitom mi ki breu ki ba sim ya ka an ha ka khti la jong namar kata ubreu uba marjan mo hasenda ki shonglang hasenda ki yabamlang menta kin sim ya jim jong breu kam de rusuk namar habangi perkhat haban sim ya jim jong breu ni haban perkhat ro kam de ka basuk mangin sim ya jim jong breu ni haban perkhat ro lada yak ute kupa mano ban besai kun kiti mano ban pensuk tengen ya ke kemi
mana ban pentingan ya kalok namar kata kade kane kata ka kerwa ka balong ba tong ini ya perkhat lem ya ka jai benriu ko jingi I don tang khan riu lak ka jai benriu jingi ka bangin hap ban ya da dalete lade hapreng ki kror ki menderi jingi ha lada manga bat mapi ya bam hi dalade kamut ba ka jai benriu jingi kan saja no hakano kapor kane kade kata ba ngiong hakapor ba hakapor kibala le hakapor kuyang long ba uyale na banta ban yo kalai duit jong kari India ba kari khasi jungi na ki phareng hakapor jong utirot sing ka ju hi jingele andre manta ka jingele hapo kari khasi jungi hapo kari khasi jentia jungi hapo ka Meghalaya ka jungi hi kam deshu ka jingele hapdeng jongi ukasi bat udukhar lane hapo ukasi bat uphareng andre ke jingile ka jungi kala long baik parado parasnam kane kade ka bangi susi tam kum ka jai benriu ka bangi susi tam kum ka jai benriu ke kata kalong bangi hap ya pam dalade yalade gidan hangne kongki dekot jong ka jai benriu kiba sim mujigi khle ban kentiu kan rong damata kalawai jong ki khon samla jong gari bag jai benriu hanre halangi phai bat hagawai ka banta don pat ki perdok prasnam jongi kibala yaw kata ka jingmut berkat kibala persyang ban yalam ye gari ka jai benriu ki simbat da kumbai kiba persyang ban kedeukti kiba persyang ban kena kiba persyang ban simbat da kumbai ba ni kiba yakhi yaksar namata kadaw ba kimat kejora jonggeri baji mereu teng gilong ban kilang kenya jonggeri baji mereu nama blai ngong kene kentin gilong lang kenya gili i bah kini por sedin dangsen collection arja fly gadang syukut handre gili i ba don pat kijaj benreu lani kumbun suong no ba ki bakamil di begini kinong yalam jonggeri bagajai meru kila persyang ban kedeukti kila persyang ban wan kita kelat lenti kumdo ban yurai ya kata hok long beu manru lang ba kata ka jing sim kabu jongki haki benta ki baper per khamtam ha kata ka political career ku jongki hare ngi kumgi kita ki riuramba ki basim ki jingi klei mata kalawe berkadau ba jonggeri bagajai meru gim sim la syong thai ka kerwa ke basyai nak kalian jongi kum nengalam ki badan klip samla bagi dekat jong ke perdok persnam jong beri hutrap tangkawai ngong ba ka kerwa ke basyai syakino gino ki kenhun dan ni syakino gino ki ba ki riu simat ki ba persyang ban penlong langkenya ya gi dekat jong geri beri tu ai ba ublei wastat un sim bat un sabishar kini ai berokoi bat ki ai ba ki ai ki jingle bat ki jing mudur ba ki jing persyang jongki ban yorai ya kata hok long beri man beriu boleh undon kat bat ni bat ke dekat ban wai bu jong jaj beriu ke beriu ha ka teng jong ka seng hi berkowe jong ka seng hito bat ka jaj beriu berkowe na kalian jongi ni ai ka jingket bok ke riang ya Solomon Bekar ba rembai ba unyo ya ke jingkot jingkhia wat apa deng kete ke jingsha dung go jongo nomor mentau don apa ICU ikwi ite ba unyo pat ya ke jingkot jingkhia i ai ka jing solem nam ta gi bahi masem ka bagi lawan mene bat ngakon turu ya ke dukot jong ka jai benru ba ngim de banting ne ban smith halor kine ki jingle jong kini ki rew sang snam ban penting pen smith ya ki dukot ki jongi henry kane gade ka shibanta jong ka jing imrew kha mata ya lasai manawan tip henry ngin ni kha bat ngin ni ha pedeng ka jingele kane gade ka benta wat smith to tip ba un damut bang bat upalaimon
Palman Sari Syaikin le ngim kwa bangin liwat lada ngiliwat mentar ngilap yo Henry ka police department ni khmilanti ya ka bakan simkhya bakan kitkli knang ba kum kine ki brew thang snam kinam kharaisu nang ne shakmat bat kine kin du jai sendon tang happen kine ni ki story baladap ki I love you ma ki perlok ki jongu ki lalai kine menta ki sedang demi sakine ni khmilanti ba kum ki dukhot nim de banting ba to tip haba pitip hai kidon kine pen tip sega police department kena bakin le ek baron kam ban ga kutu ya baro ki dukhot jonga bri ni trap he lada de hito ne kino baro ki jai bendu jongi bangin sim ngin ele ya ka babatam namanta banon ra ya ka jingi ya ka bri ni trap haba ngi ong ba ni e ya ka jai bendu ka bamut ngin hable ka e ka babha na banta ka bejai bendu dei e bangin ya thaudar dei e tam bangin ya nang ban kam tho kata kam dei ka jing e jai bendu kata de tang ka jing ya kam tho ban pen sliudur ya ka jai bendu ndai ka e ka ba ka ngongsan e ka bangin e ka jai bendu ka long ba to ngin ya im tip brew tip blai